all the children can go there. So that is a big step. Ka Dorbar jong ki Waheh ko ri Jaintia kalaya Kynduh ya CEM ka Jaintia Hills Autonomous District Council uthambor shiwat hinin kasngi banyak ren halor kimat ki bidang saateng hakani ka jingya Kynduh CEM ula pentikna ya ka Dorbar ba ansa penmi ya ka executive order hapo ka khendiat sngi ban ithu ya barok ki kur kinongkit kam bat ki kli jong ka sengkur ki bahap hapo jong ka JHADC ha ka jinglam khaman jong u president u kru el pariat but Vice President uba perkat shilla kani ka kunhun ba kentup ya kinong mi khmat kenthe kila banjur halor ka jingdon kam jong kani kamat ha ka kerwo shakilat pathai khubor uba pariat ulapan pau ya ka jing snow diaw halor ka jingbam ai jubab jong ka JHADC na do usnam arja arpoar UCEM ka JHADC ula kubur ya ka jingdon kam kerki jong kani kamat bat pentikna ba ka council kadang yai tre halor kani kamat ka college jong